Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui, ha ka 9 tarik u Ïaïong 2026, u la buh mawnongrim na ka bynta ka jingtei ïa ka ïing skul ba thymmai jong ka Muphlang Government Lower Primary School, West Jaintia Hills District, ha ka jingrakhe jong ka skul ïa ka jingïaid lynti kaba la 75 snem naduh ba la seng ïa ka ha u snem ka 951. Ïa kane ka ïing skul yn tei hapoh ka Mission Education Phase 4 ha ka jinglut kaba kot 70 lak tam. Na ka liang jong u Bah Lahkmen Rymbui, u la pynbna ba 11 lak yn mang na ka bynta ban shna ïa ka kamra shet ja bad ka painkhana, bad 78 lak na ka bynta ka ïing building ba thymmai. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u MDC ka thaiñ u Bah Andrew Shullai kum u symbud kongsan, u MDC ka War East u Medling Swer, ka District School Education Officer ka Dr. Waisa Sumer, ka SDSEO Kong EDM Synrem, ki kmie ki kpa bad kiba la shah khot sngewbha. O kam ka buh mawnongrim ïa ka jungskur kaba u shna thymme ka sorkar, 70 lak tam kaba sanction lyngba ka scheme jong ka Mission Education Phase 4. E khublei ïa u Chief Minister u em burom jong i, ïa ka sorkar MDA, ïa ki nongshong shnong, ki officer ka Education Department baroh kiba ïa pynurlong ïa kane em, ïa kane ka jingthmu hapoh kane ka sngi. Oh, thank you. To, khublei shibun. To ni, hei te ba em ar tylli ki mu jubilee. Ïoh. Te shisien biang kitbok kyrwiang ïa phi. U Blai u kyrkhu kyrdoh lang ïa i lang waroh. Shi hajar nguh, shi hajar nguh. Hapoh ka jingim mynsiem ïong ka nongseiñ ka Presbyterian kaba la kynna kine lut 1951. Hapoh ka jingpait jong ka sorkar kane ka skur da kpu. Kawei ba sngewkmen haduh katte katte ïa u ong kane ka skur man ka kawei na ki skur kiba bun khynnah tam hapoh ka konsti ïong nga kaba la kynna ka misne 183 ngut ki khynnah skur heini. 187. Kane pynkymen ba. Neiba shibun ki bru ong ki ka jingstad ym emkam ba. Nga dei ong ka jingstad man ka kyrchybi ïa ki khon ki ïong i, ïa u pait ki ïa ka pyrthai kaba shet jngai. Ïa u thuh ki ka lad ïa ki, ka mon ïa u ïeh u im, ka mon u ïeh u pynim ïa kiwei te wan wa ïa ka mynried. Tang nga na ka liang ka ïong nga, ka sorkar na ka por sha ka por pyrkhat ka kamon u kyntu ïa ka tnat education, ka reform hapoh ka jinglai, ka jingpait, ka jingïalam lynti ïong u Chief Minister u Conrad K Sangma. U Chief Minister uba ïajam ïa ki paidbah, u Chief Minister uba peit, uba ïa ka roi ka par, u Chief Minister uba pynthna dei kam. Frame ïa ka policy, ka mon ïa u pynkhlaiñ ïa ka pule ka puthi. Ym ïa u dep shisien don, phra tylli ki snem da lai, hynrei dang lai chuh chuh, ka mon reform. Kam re batai, ha ki liang ki nonghikai da pyrshang streamline. Ka rationalization ka ni da lai ba shakhmat, ka mon u merge ïa ki skul kiba duna khynnah ha kawei, ka mon u consolidate ïa ki skul. Khnang ba neini shakhmat mynta dep kine ki rationalization baroh, ïa u ïa ban ka mon u e skul sha kito kiba dang emkam, ka mon u pynkup kyrdan ïa ki skul sha kito kiba dang emkam. Kane toh ka jinglai luti Education Department. Sa kawei ka sngewkmen, kane phi ki bei ki pa, ym to tieng ïa pha skul. Neibhah ka sorkar ka katne, na kawei ka por sha kawei ka por da bun ki jait scholarship kiba pynmih ka, kiba ïarap ïa ki khynnah skul kiba pule. Te nga kyntu ïa ki bei ki pa, kam ban e lad phi ïa ki khon ki yong phi wan ki haduh class 5 heini, e lad ïa ki ïa u kpu ki. Ha ka skul ka shnong da kyrpad ka ïa u pynkup kyrdan ïa ka skul sha ka primary. Ym ïa u ong neibhah katne 2 kilometer neitu da em ka upper primary hapoh Pynthor Langteng, 2 kilometer neitu da em ka upper primary haitai ha Mustem, da em RMSA school haitai ha Mustem, kaba da buh da ka sorkar. Hynrei kyrmen mynta em, mynta dep kane rationalization baroh, dang u pait i khai wan i thaw u em kam u ïa. Ïa u ti kine snem ki dang wan, kane jingangnud yong phi ba ïa ka u urlong. Te nga kyntu i kam ki bru lai luti lyngba ka jingkyrmen, kyrmen ha kawei ka sngi, toh ki bun bun ki plan yong i toh u seisoh. I na liang ka sorkar sngewkmen i, kam ong phi naduh 2018 ba chim i ka kam ka sorkar on education toh ka top priority. Kata im sngi ym toh aten i dokat ïa ki quality of teaching, aten i la ka mon u e training ïa ki nonghikai. Aten i la da ka seng katne da seng da Meghalaya Teachers Training Academy. I leh khnang ba ka jinghikai ïa u man ka kaba paka. Da pynkylla ki curriculum katkam ka juk ka katne. Da ïohi katne ka sorkar ka mon da kwah ka ïoh myntoi ki jingïarap ïa u poi ki direct ki khynnah ki scholarship, da e bad da ka direct benefit transfer. Dang ni da dep ha ka 6 tarik ïa ki dep submit ïa ki bank account ki khynnah la da dep transfer ïa kane ka uniform grant yong ki direct sha account ki bei ki pa yong phi. Kane toh ka reform kaba i kwah toh i lad i ïa ki khynnah skul. Te nga kam u nongmihkhmat yong phi, u maya ïa ka roi ka par, u maya ïa ka jingstad. Ba nga ïeng heini toh lyngba ka jingstad. Lym em ka jingstad man ka kam ni. Te kwah kiwei pa kiwei toh i lad i luti. Te nga chim kabu kam u minister wat pait education, kam u pait bniah ïa kane ka thaw yong i cheini.